Shukor nakaslem jong unong san hima. Ka Henyo Trap Youth Council Education Cell haka artari unaitung arja arpusau kalalet banbu daga jingtho hakmat uchairman ke embos UCH Marak bandawa ban penlong daga jingtok ket ke babnya halor ke jing bakala ke embos ban penmi ya ke result habakran shekila pathai kubo nakaliang education secretary usamla enlang sawian ulaong baga jingle jong ke embos kalawan ra shibun ki jing e nakabdagi khana namar babun kilahap bandu banlet pule ya ki baki thmu nalor kata ulaong ru bakabot kadi ban shimkhia halor kani bat ban le ke jing toket ke babnya bat ban pen shitam ki badan kti ban le torti ya ke result khnam bakum kini ki jingja kinom jashu nang ni shakmat ulaong ru bah ka bayde bakani ke benta ladab ban penbet ya ki jing bakala ringkat ke jing wan mi ki kmi kikpa bat nak leng uchairman ulaong bakani ke ditang ke jing bakala ke bakhandiat bat nang ni shakmat kamdei ban jashu one man bo ka representation complain bayde bat ka mispublication ki result jang ka science bat ka commerce kaba nilai ba saki limba kilat pathai kuboro lor kata ka mispublication ka result jo ki katto kat ningot ki khna kiba hadien ka jingyo ka result ka juki gil hapan mat ka jingye tang namar ba kade ka mispublication kiba dan katto kat ningot ki khna kiba hapan do wat ka admission ban le kule shaki jipule ki khamandwa dan kalian kesang layo apni pindo pa chairman jo ka embos UCH Marak ban ekran lor ka ni ka benta bat nila dawa ya ka embos pagkade ban pelong ke junto kit mardor hakabide ba ti official ki dan kti bale torti ya ka result jong kena tuli bat nila kentu haga ni ka jingi kendu kunjungi ba nani skmat na kale embos kamde ban repeat ya kani ka juk mistake namar bala da kani ka juk mistake ka repeat ka jingi bat ka jingi ka bukrawi kande kena tuli namar ba lada kena tuli hadin bukli yo ka result kibudan let's say ki kidai ki kena ki bala le ba haka exam ko jungki hindrai la dakal ja hakani gum ka bo jing e ki bat khamtam e ka spoil no ka academic career ko jungki bat ada ka academic career jungki ka spoil manubat ban sim ko jing ket kle bade helor kani kan rom ni la dawajor ya ka embus ba nani shikmar ki le pitikna ba habaki le ya ka habaki check e ki exam e ki paper jungki kena puli ha ko gede bat kini ki result jungki SSLC but SSLC kidai benda pet banyak but kidai but kim dai show ban repeat akum kani keju kumsti nagliang chairman luang ba kani kani tang ka kumsti ka ba khandiat ya pada kaliang ka emboso kila khat ya kitu kini kipa kila khat ikna puli ban pinshai luar kani ka mistake ka ba nagliang ka tanat embos kala comment halor kani ki evaluation haklor kini ki result jong kina puli ano kalian jok sang wa ni sutu ba kamdai ke besok mo kidan ki hajar mut ki kina puli ala lese kede ka kelas 10 ni ka kelas 12 ki kina ki ba apa kini ki arti ki examen ki dan ki hajar ka burden ki no hikai ki ba check kini ki paper jok kina kamdai ka ba ka larangi super khat rei haba kamdai pat ba tang number ba kala ban pala kata ka burden ha kinu hikai kamdai pat ba kin bo jing ya tang ya ki kena puli pat ka ba pin bana ya ka result ka bumdai ani ka ba ai ki marks ka ba bumier kat kum ka ai ka bagi kena puli kila thwa da dei lo kini kanong ram nila kentu bai ki ya ni ai kentu yu chairman ka embos ko dei banda pelong na ka inquiry pat ban pelong ro ya kata ka bandan ka special committee aso ban publish ki result ki kena puli khnang ba ki result ka ba embos ka ban publish nam tang kina boleh kadai ka result ka babiang ba tang kina boleh kadai ka result ka babiang ba andai ka result ka bomdan gini jumbuna kumpangil i haki media kila kidan lainut ki kina boleh ki bala keren siki media ta buah halor ka ni ka jingyo jungki ka result ka bomdai i ro kat kum ka tukales ka bala sa kulit la ngam bakla kidan sawut ki kina kumpangil keren do budu chairman si embos am kidan sawut ki kina ibala le re-evaluation but hadin ka re-evaluation kini sawut kila yo bang ya ka marks kila yo bang ka result ka badai atkum ka ba ikna hikila to haki exam ka po jugi